Vladimir Putin hakine kisngi bedang shudep ula lek Pynrieh no yaki dekat long yeng jong u hak wei ke Naba ke badon syapo ramel hapo keri Siberia katkum ke jinyatho wei professor na Russia kene ke jakare ke balong katkum ke jingdon kam ke juk menta kadon haki lomba adlai mountains balashna pen wonder yaka nakabenta ban yada lada jia bakhe ke Thma nuclear laong ustad kasan Himasima Valery Solovi Putin udan arngur ki Khun kenthai ki balasan larangba ke Maria Vorontsova Pynrieh nem ke badai ke stad geneticist bat ke Katerina Ikonova nem ke nongshat ke bala kelalong ke stad jingkhen Solovi uba menshua udai professor ha Moscow State Institute of International Relations menshua ru ulakno ba Putin udan jingshitom ha kabor perkhat jong u ya kaba labure na kipaj ba Russia bat ula juye shim bentaru ha gilenium le rukom kiba khla ha rengkat bat menteri katnat yada ri jong u Sergei Shoigu Kato katnengot ha Moscow kila kentaj ya ki jingkran Solovi kum unong ya subut lane uriu thok riu syukar Pynrieh dang ha katayaw badang syudep ula syak tokit hadu hinyaw kenta ha kibor ke Russia na kadaw jong ki jingken no jong u persya e ke kot ke khia kham tam e ke bor perkhat Putin ha rensan social media jong u la khandra ru ha po yeng jong u bala kurup no ru ya bonteli kitiar electronic jong u haden la penlaj no ya Solovi handrai 4 penkut setia ya ka jingtoket persya ya u kane ke jingkam jong u kalawan haden baka Russia kala ther namdeng ya ka Kiev pa ya ki Kharkiv ka bala yalam syaki jingken no ba Putin ula le ki kambe an jong ka Thma da ka bather da ki bom cluster ya ki paj ba haka kut tayaw jong katayaw baladep ya ka long yeng jong u President Putin lapen kenriano syaka jakare ka bakerpang yo jia bakhe ka Thma nuclear laong une professor haka video kane ka jakare ka don halomba adlai haka jingshisha kamde ka jakare Pynrieh ka nongba ka badon syapo ramel ka baladon ludru ya ki kor ki bor ki bakot kum kane ke juk menta ula mahampan nga kermen bakane ka don jingmut yaphi ba u president ula pha ya ka long yeng jong u sha kane ka nongba po ramel Solovi shim lapen ithu ya ki dekhot long yeng u Putin ya ki ba la pha sha kane ka jakare Pynrieh ula kenno teng ru menshua ba ka nong ya lekai gymnastic ka bala job ya ka takmak siar ha ka Olympic ka Alina Kabeva Laipopra kadai ka lokbure jong Vladimir Putin kane kadai ka long yeng ba shisha jong u bat ka Alina ka la ban penkela ya ki rai jong u ula ong ha usnem baladep